Ha ka 23 tarik mynta u bnai Lber 2023, ki samla pule jong ka skul bah North Eastern Hill University ki la ïoh ban sngap ïa ka jingkren jong uwei na ki riewshemphang na Melbourne University, Australia. Halor ka phang kaba la buh ha ka ktien nongwei kaba ong British Imperial Journalism, The Special Roving Correspondent in the Construction of Remoter India in 1891-2. Ïa ka jingïalang la pynlong da ka Khasi Department jong ka skul bah North Eastern Hill University ryngkat ka jingïatreilang bad ka seng ki nongthoh kot Khasi, ka Khasi Authors Society. Bad ha kane ka jingïalang la ai jingkren kyrpang halor ka phang British Imperial Journalism, The Special Roving Correspondent and the Construction of Remoter India in 1891-2, da u Professor Andrew J. May na ka School of Historical and Philosophical Studies, Melbourne University, Australia. Hashwa ban ïoh jingkren na u Andrew J. May, la pynlong shuwa da ka jingïalang kaba lyngkot ïa kaba la pynïaid da u Head of Department Khasi NEHU, u Professor D.R.L. Nonglait, ha kajuh ka por uba long ruh u President jong ka Khasi Authors Society. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Myntri Sorkar uba khmih ïa ka tnat Tourism, Arts and Culture bad Textile, u Bah Paul Lyngdoh, uba la long kongsan, katba uwei na ki nonghikai uba la kham slem ha ka skul bah NEHU, u Professor H. Duncan Lyngdoh, u la long u symbud kongsan. Kiwei de kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Professor Desmond Kharmawphlang, ki dkhot jong ka Khasi Authors Society, ba kynthup ïa u Bah One Step Diengdoh bad Dr. B. Bairo bad kiwei kiwei de ki riewpawkhmat jong kane ka skul bah bad ki samla pule. Khatduh eh la ïoh jingkren na u Professor Andrew J. May, uba la kdew halor ki jingthoh bad pathai khubor da ki dohlieh ha ka por ba dang synshar ki dohlieh ïa ka India, kiba la thoh bad shon ruh halor kiba bun ki jingjia, ki jingkylla bad kiwei de ki bynta ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia. Soso Tham u kren ïa kine ki kyntien ha ki sngi ba la ngi im ha kiwei pat ki sngi. Aïu ngi leh namar ka ri? Ngi im ha kiwei pat ki sngi. Aïu ngi leh namar ka ri? He wrote this in 1936. And only in 1964, those lines were repeated by John F. Kennedy. Ask not what the country can do for you, ask what can you do for your country. 1964. 1936, there was a Khasi who said, "We lived in other times. What will you do for your land?" How is it possible that the Welsh team are singing our Khasi anthem? I couldn't reply to him immediately because it would run into so many words. Most Khasis think that Ri Khasi, Ri Khasi is our anthem, and therefore the Welsh only copied us. Lada ngi ïakun bad pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit baphra jong ka ri India, sdang da kaba ong Bah Paul. Sdang da kaba ong Bah Des, Bah Rock. Nga ïa ka het dor jong ngam ju shah. Ki la dep pynlong na Secretariat. Em ong. Phah bret noh kine. Ki ong balei? Ong em, ngam dei u Shri Paul Lyngdoh. Ngam don por ban ïa shri ïa ka bam. Nga dei u Bah Paul. Te ïa u VC jong ki te riang kein. Riang kein ba mih hangne. No, Shri riang bha. Ïa nga kam riang. Ïa ban ïa kan shaphang ka ktien Khasi sdang nangta. Ka ktien ka khyndew ka kur. Ka ktien ka khyndew ka kur. Sdang da ban ong ïa kata. Balei ngi kan tai khalai ka kiar. Ba sniew, ba sniew. Kynmaw ïa kaba bha. Ka ktien ka khyndew ka kur. Pynkhlaiñ ïa kita. Khlem kita ngim don ei ei hangne. Slap ngi don ei ei. Ngi dei tang ki nongïapan. Ki ong em ka ktien Khasi. Rong ïapan. Ka rong ïapan. Ïa. Ngin kham pynkhlaiñ ba ngi don ruh ka rong ïa ai.